Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka kynhun ïalehkai jong ka Peerless FC na Kolkata ki la wan poi mynta ka sngi hapoh sor Nongstoiñ na ka bynta ban pynkhreh ïa ka jingïakhun semi-final ha ka lympung Invitation Knockout Football Tournament ba la pynïaid da ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club. Ka Peerless FC kan ïakhun pyrshah ïa ka Ri Bhoi United ha ka semi-final kaba ar kaban sa long ha ka 25 tarik u Lber ha ka madan New Nongstoiñ, bad na ka liang jong ka Peerless ka la pynkhlaiñ ïa la ka jong ka kynhun da kaba wan ïalam ïa ki lai ngut ki rangïalehkai bar ri. Na ka liang jong ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club, sa shisien ka khot ka wer ïa ki paidbah ban wan sakhi ïa katei ka jingïakhun semi-final hapdeng kitei ki artylli ki kynhun, bad la khmih lynti ruh ba ka jingïalehkai khlem pep kan long kaba itynnad bha.